Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kakunhon ile kai jong Nongbri Football Club na Southwest Khasi Hills District kan saya kun Pyrshah ya ka Benris SC na ribhoi ha ka khat sau Tarik unai wiang arajar arpulai ha ka lempung ile kai Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpulai do arpusau belapan ya ka Mawlangwir SC ha po madan Rowell Lyngdoh Stadium Satsnat Mawlangwir kumta na hliang ka Mawlangwir Sports Club ka khat ka wer ki pat bar yu football jong ka dong ka than bikin ai ka jingkershan ya ka sport club da ka bakin wan man sakhi ya ka te ka jingle kai ka ba itanan ka te ka singi ka Mawlangwir Sports Club la pente bru ba ka door by ticket ka nong sis pa san voting ka marway ba live spotting ka na ka benta ki VIP ha ka ju ka por ka MSC ka pente bru belakang Pyrshah bandi duma po madan bat kintui ki pat ba bikin ai ka jingle trailang na ka benta ka jingle bet ya renti jong ka te ka jingle kai gaji peti pajba ba ka jingle kai apo madan saisnat e ka bala penyat de ka Mawlangwir Social Club kan long biang ha khat sau Tarik nu ba jar pulai apa den ki tim ki barat ba kata ka Nongbri FC ka badai na po ka Southwest Khasi District Pyrshah ya ka Benris FC na po ka Ribhoi United kumta na kaleng jungi ka Mawlangwir Sport Club ikot ni were pi ki pajba ki ba football basop ha wan ban pet ya kani ke jing kai ka ba internet pring kini ya atli kitim kaba ka Mawlangwir Sport Club kala penbet namta kini ki jing kai kupta ikot ni wer sin pat epi ki pajba so wan nung kasan ba ije jongi basop ha wan basaki kani ha katai kasngi kapor kalong shibaje no pai sngi kumta naklen jongi sin pat ikot ni wer ki pajba ro ba piso ba banwan pasaki katai ka jingle kai katai kasngi hakaba ka bai rung pat pet kai kalong chis pa san phau marwai pat kumju ro namta ki VIP ya ka bai la pen kre kerpang namta ki bathit ki tiket VIP kalong live pa tangka pat kan ro ka jing penile kai ya ka ba kumbang la pen bana hai kini sngi baladep ba kidon hadu shipotali ki jing ai sobha namta kane ka jingle kai hakle kapor kumta kumli shibun